Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalya's drinking water that quenches your thirst. Shillong, kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Shillong but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Yang songhai pi syakimat kimat jangkani gajan mit sing sejan ka pratarik ulber arjar arsan. Ini khmi shwa syakimat kabor nakajala. Ka executive committee jangka dorbar snong langtor da gajing sngokya halor ki kubor ki balami klem dapan pau pura bat pensyai bhas pang ka wei gajing ja ka pasungsi hapo ka snong kata gajing klat no ba klem dai por jong ikong dari sha leng dok kensi ibala arpun rus nem karta bat ikon senrang ibadang arnai hakaba yakamet jong kini ki arngut ki sikme sikon lalap na ka wei ka pung pelang bejendong ka badon ha ka snong langtor hi ha ka steps ngi ublai baladep. Hadian bala yok ya kejing batai ha kejing tok nagi bahi yang asam jong ikong dari shaleng do kala pha ya ukurwa uba batai ya kejing ja kumba kilong haswa ban lap ya kemet yap jong ikong dari shaleng do bat ikon badang ba ha kemet kawai kala not kentai kabala lifesan snem kartana East Giant Hills District jongkani ke jela Meghalaya kabatmu banlik tre shanong ba Delhi kala light tau daka side naga tersim jongki runar ki balatmu bandi yaka daka bakular ban penpoi yaka syaga jaka bakatre kaseng ki samla puli Khasi Students Union Delhi Unit kala pentip bahaka jingput dien ki khot kila poi syaga jaka bakala not kadon marmar kila lecha Old Delhi Railway Station bat ban yarap yakala not ban ujor syaki pulit Hadin bala pendap ya kijing don kam kat kum ka an kid khot ka seng kila shimti ban penpoi biang ya ka syam Meghalaya kalong ka ba i thamula ban ya i ba ka sarkar Meghalaya kam not saham ya ka jing kentur puot peleng da ka sarkar Assam syaki jaka badang don ka jing ya ka ja hakap puot ha West Giant Hills District ya gani laya tu dagi pai ba abasyong ha Mukro West Giant Hills District kabadon markap bat kishnong penar jong ka block 1 hapo West Karbi Anglong District Assam hadin ba jela Assam lengba ka Karbi Anglong Autonomous District Council kala sedang ya ka jingshna surok ha ka kentoj salang jong ka shnong Mukro nadu ubnai naiwing arajar arpsau bat kabadang yai biteng hadu mentah Kinong yalam jongga dorbar sinong Mukro kila ujor segi bor sensyar jongga West Giant Hills District Pandawa badai ban pensange no ya ke jingsna surok nrai la sau benai kenti ke jingsna surok kadang ya cacai hadu kini kisni ha ke jing rakhi ya ke International Women's Day negasni hanong ba shilong ya ke bala pelong da katanat social welfare jongga sarkar jela harengkat ke jing lang bat ke Meghalaya State Rural Livelihood Society la sakhi baki thai samla gilanya ada ki tuk banya lapat ba ya kamat beti bachao beti parao hagane ke jing rakhe katanat social welfare kalapun kup burom ru ya ki kentai kepala no senyang syausu putiar jongga imlang kesalang bat ki bala don benta hakabaya rap ru ya ki para kentai ha kisnong gitau jongki Kaseng Bharatiya Janata Party kala rakhi ya ka International Women's Day dagaba lumlang ya ki kintai nagi benta ba per jong kasor nongpo Riboi District hagaba layadon lang ka kong Yaisha Rambai ganong seng ya ka Eri Weave Private Limited bat ka President jong ka Cluster Level Federation Boilambong Cluster kaba hapo ka National Rural Livelihood Mission ka kong Pinky Maring bat kiwei Kakong Suzuki Pariat kala kren sepang ke jing i Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ya kilong kemi ke jela Meghalaya bat ongru baka BJP ka don shibun ki jing temu na ke bentaban penkup bor ya ki kentai ha Meghalaya lengba ki skim baper baka sarkar pedeng kala penmi na ke benta ke jing mentoi jong ki kentai ha ke jela bar hakarihi barok away ban pensuk ya gi pai ba bat ban yo ya ka jingshai ka babnia ha gi rukom trekam jong ka office u deputy commissioner ka Riboi district ki bor sensyar jong ka gi la bu da ka help desk ha office jong deputy commissioner rengkat bat u helpline number
Yakane ka help desk la play the Deputy Commissioner Abhilash Baranwal rengkat ke jindong lam jong Additional Deputy Commissioner ka kong balakan tiu rani bat kinong tray jong ka DC office. U helpline number lengba ka WhatsApp number pra iwe la iwe pra iwe kendai iwe un sedang mentrekam nadu ka shipo tarik ulber arjar arpsan hakis ngi long tray kata nadu ka por shipo bejim step hadu ka por san baji janmi ka National Institute of Fashion Technology Shillong kala play ya ka Fashion Spectrum 2025 nin kasngi ha permanent campus kepada Sauli Shillong hagane ka Spectrum 2025 lai shimantarik samla puli jonggi shlem puli bo per kentup ya ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences ka Northeastern Institute of Ayurveda and Homeopathy, ka Martin Luther Christian University, ka Meghalaya Institute of Technology, ka National Law University, bat kiway. Mentangin ni pai syakimat kubor nakalengkari. Ka Sorkar Manipur kan sedang biang ia ka jing penya yagi bos naduk ka sengi sajan hagi sautali kilenti gi papenya so ya ka Emphal, Senapati, Kangpokpi, Bishnupur, bat Churachandpur. Yaki bosan sanran lagi bor pahara. Kumjuru kan sedang biang yagi lingsun helikopter hapdeng ke Emphal, Churachandpur, bat Ulkrul. Menteri Kampung Iyeng jong Sorkar pedeng Amit Shah ula betha ya ki he Sorkar ban pentikna ya ke jinglet jingwan ke balai lui Hamanipur nadu ka pratarik uleber kino ki ba pentut ya ke jing syakri kin ngat ke jing syak penshitam jong ka ai ki arteli ki bus state transport ki la syak thombor ha kang pokpi bar ha ka wei pat ke jaka Hamanipur namar ke jing yat bus haplen ki district kelas dang biang hadien arpau benai kinong ya ki riulum kila thermau bat khang ya ki surak wat apdeng ke jingdon jong ke kali ke babut pahara ki pulit kila penon kam da kila air pensak kman bat kila thi ban te lakam ya gani ke jingja ka Sorkar Manipur kepala sedang biang ya ke jinglet jingwan jong ki bos ha lenti ba kongsan kala kular ban le da ke pateng persya ya gitu ba pentun ya ke jinglet jingwan Menteri Rangba ke Jammu dan Kashmir Omar Abdullah ula pentip ba ka Union Territory ka Syaram hadu iwei point arpusan lak klor tengkah kani ka kentup ya ka henrip kendai hajar praspa kendai pusau klor tengkah hakaram jongka RBI arpunyo hajar kendai spa shiklor haka Provident Funds bat kiwei ki ram karam kalong sanpu % naga GSDP jongka Jammu and Kashmir wala gadon ke jingla haka kam jingok kai pertai bat jing penmi boarding naka ka Jammu and Kashmir kadang shania haka jingrap jong ke Sorkar pedeng uwei ubrio ubala syakem halor ke jing kai drop ula khlat no kat ba udang syak sumar ha Kozhikode Medical College Shanit ubana Kozhikode ula syakem haki pulit ha Tama Raseri haka sengi thoding kat bau dang pet krat ula di arteli ki paket drugs MDMA la rai usha hospital nre ka jingpang jung kala nangjur bat ula khlat no ha ka sengi sajai ki pulet kila register case bat kidang up ya ka kaiport postmortem ka Menteri Rangba jong ka Delhi ka Rekha Gupta kala menjuri ya ka skim ban ai arhajar sanspa tengka shibnai syaki kentei ki badehok kabalong shimenta ban pendep ya ke jingkular election jong ke BJP kani ke skim kan ajing mentoi ya khatsan hadu arpau laknot ke kintai ki bawan na ki longi ki baduna ya ke yo ka kot ki ba apply ki de bande ki nongshong shnong jong ke Delhi nak benta sansnem bat ki de bandon ya ke bank account ka bala penyesno bat ka Aadhaar card jong ki nong side ai ha Ajmer kila pen julor ya ki mall bat ki yo ki hat ha sengi sajan ban persya ya ke jingyap jong nong side ai urang barang ba Purushottam Jakhetia Jakhetia ula syak thambor ha ka Artarik Ulber ha Pushkar hadin baula betha ya ka wei ka kenhon ban penlip ya ke jingtem ki pasawa jam Jakhetia ula khlat no na ka jingmen saw jong
Kinong isaj anya ka jingbitar kila penbor ban khang dukan kila tur segi dukan kiat ban kila ile persya ban kinong song snong. Kiyo ha Ajmer Pushkar bat Nasirabad kila khang kherdep lain no tang dukan di Dawai bat ki petrol pump. Hadian balakut kapor balabuk ban IT ya ki tiar yele bean ki bor pahara kila penjuri ke jingya kon hagi shi pautali ki district jongga Manipur haga bagi layo kurup ado shi spa khat sautali ki tiar yele ki tiar penbetai bat ki kuli nado ka arpau tarik urempang palat shi hajar arfulai tali ki tiar yele lawan pendem hadin ke jingkat pat jongulat ke jelau Ajay Kumar Bahala Kajing khandra kadang yai peteng ban yok biang ya gitiar siat balasya lute. Kijan ayu sadhi kendra gidi gidawai nadu 100% haduk khandai 4% kamtat bania gibadi hagi dukan simen. Bun ki brio haga district Sivanga ki yok jing mentoi na gini ki kendra haga baki nongwan tiet ki don amduna ya ka arspa haduk sanspa ngot man kasngi. Kajing pen poi syeng kalong na kabenta ki temen bat ki brio badon jing duna ki department. Ki nong song snong ki ro e kani ka skim namar ka jing duna ka dor bat ka jing bha jongka. Mentapan ngini phai syakimat kubor na keleng ka perthai. U president jongka South Korea bala syak penrem u Yoon Suk Yeol ula light na patok. Haga singi sejan hadian sanpu arsngi baula syak set patok. Uyun wala ai khublai ya ka yeng bisyar bat wala lek phai biang sala ka yeng sa la jong u ka jing pengat bat jing bisyari u kandang peteng ha ka ba lakmi lenti baka rai bakhat do jong ka yeng bisyar kan mi ha ka bakut jong ni upnai ka kenhun jong ka Hamas kala poi ha Cairo bania kren halor ke benta ka babut jong ka jing sange thma ha Gaza ka Egypt ka yalam ya ka jing kren bat ka Hamas harengkat ka US bat ka Qatar ban penjelan ya ka jing te kular bat ban sedang ya ka jing te thamai ya ka Gaza ka benta ban kong jong ka jing sange thma kala kutno ha ka shitarik ulber bat ka jing kren na ka benta ka ba ar menta ka dang ya syakaman U Presiden jongkari Amerika u Donald Trump ula ong ba ula tho shaw nong yalam ba khli do jongka Iran u Ali Khamenei da ka ba khot sngpai u banya kran ya ka jinge te kular u Trump ula maham balada ka jinge kran kam urlang ka jinge khun lengba ki sipai kala ban sedang shen ula ong ba ya ka Iran omla ban ailat ban don ya ki tiar thma nuklear Haduk mentah ke Iran kampat jubab setian rai dangshen u Khamenei ula ong ba syania setia ya ke US nak bentah banyak keren ya penbaik halor kini. U Presiden jang Amerika u Donald Trump ula berngem ban penjari da ke jingte kendon ki bating ya ke Russia tak haduk bakanda menjur ban sange ya siap pat ke Ukraine. Ula kentu ya baro arteli kiri bakin sedang no mardor ya ke jing Ukraine ya sok. U Trump ula pen sange ru ya ke jing yarap jong ka US ya ke Ukraine nrai mentau la pli ya ke jing Ukraine hadien bo la yok pediang ya ke city pendem no President Zelensky. Unong aktien jong ka tenat bari jong ka Syria u Ismail Bahegehi Hamane u ong baka Iran ke smuk ya jur halor ke jing kieu jong ki kam tombor ha Syria. Ula kentu ban wanra ya ke jingsuk pat jing shngai na ke benta barok kinong Syria bat ula penrem ya kano bano ke jingle don bor. Ula pen kesan ru ya ke jing ya teli jong ke Syria Persia ya ke jing berngem jong ke Israel. Ka United Nations kala khot ya ke Somalia ban shim ya ke senjam ki bakham teng na ke benta ke jing ya rengkat apedeng ki kentai bat senrang. U James Swan unong mikmat bekerpang jong ke UN ula yero ya ke jingkiu nrai ula ong badon kamban le kambon ki kam ula pen pau ba ki kentai Somalia ki don ke benta ke bakongsan na ke jing persyang bon wanra ya ke jing sup nrai ki dang ya kendo ya shibon ki jing ka Kenya kala kentu ya ke jing persyang ki bakham teng ban kershan ya ki kentai bat ki kena kentai Usembut Menteri Rangba u Musalia Mudavadi ula banjur ya ke jing don kam ya ke jing don nong yalam jong ki kentai ha ke jing persyang ban pen yo ya ke jing sup bat ke jing shimrai ula ong baki kentai ya kendo ya ke jing sya le ben bat sya kentai kam tam ha ke jing yele
Artili ki kali jong sipai Australian Defence Force ki lahap hagapor ba ki dangirap ya kasnong Lismore hadin balawan ke Eryong Alfred. Katanat kampo iyeng kala penti kina ba katto kaningot ki sipai ADF ki lamansao. Ka NSW ambulance ka yetu ba ki don laipun ringot ki ba mansao hagaba laingot ki don hagajing sitam ka ba jorba. Kaling sun jong ka United Nations kala syak tombor ha South Sudan hakapor bagadang penkenria ya kisipai hakapa wei nong tre jong ka UN bat kattu kat ningut kisipai sarkar kilayap. Kani ka mission kadang pelaj im ya kisipai South Sudan kibala sakut ha Nasir haba ka jing set sulai kila day ya kani ka helikopter. Arngut kinong tre kila mansau jur. Ka UN kala penrem ya ka jing syak tombor bat kala dawa ya ka jing tokit. Kalau kentu ya borok ki liang ban sange no ya kejing ya le bat ban penbet ya kejing dah ke basok. Ka Iran kalau khot hajir ya unong mikmat jong gari bilat halor kejing keren Persia ya ke Iran badang shen dah ki he jong ka United Kingdom. Ka Iran kalau kentat ya kejing keno ba ka tuklar ya ki kam jong ka Britain bat kalau kentu ya ka UK ban penkelai ya ki rukom trekam jong ka. Unong mikmat jong gari bilat ulaong bo un pen sngau ya kejing jong ke Iran syak sarkar jong u. Ka Uganda kala sedang ban sam ya palat R million teli ki dawai tika ban yada na kejing pang malaria shua ban pentrekam hagari barok kawai hau bena yayong. Ya kani ka dawai on ai syaki kena ba nado henriu benai hadu sansnem karta ban pendunai ya kejing yap na kejing pang malaria. Ka menteri ketanat ka kot ka khia ka Jane Ruth Aseng ka ong ba ka day ka sinjam ka ba kongsan ban yelek Persia ya ka jingpang malaria ka ba day ka dauba jong ka jingpang bat ka jingyap ha Uganda. Kat ba ka pertai gadang raki ya ka International Women's Day bon ki kentai ha Bangladesh kidang yai beteng ban mat ya ka jingsya tombor bat ka jingsya nyuben. Ki khubor ki pen I ya ke jingkiu jong ke kamrunar Persia ya ki kentai hagaba arspa khandai santali ki kamrunar balayo jingtip hau benai rampang kentup ya saupun riu teli ki jingsya bat bor ki jing ya ki kenno ba ki jing telot hagaba pentre kam ya ka ain ba ka jing ya le be ain ka ba nangroi ki kentai ki ong ba ki tieng ban kren pat ba namar ba ki nong tombor bonsien ki lait klem ka jingsya pensitam. Palat prapu R.7 ngut ki brio ha Esad bat Central Africa ki don kam ya ke jing rap bam bakerki ong ka Food and Agriculture Organization jong ka United Nations bat ka Intergovernment Authority on Development. Ki jing ya kan at ka jing sniu jong ka jing long ka sun beneng ka bajur bha bat ki jing ka yo ka kot ki penjur ya ka jing kerdu bam kam tam ha Sudan bat ha Democratic Republic of Congo ha ka ba da ki million ki don ha ka jing ma ki riu shampang ki maha ma ka jing ka la ban nang jur namar ka jing kala jong ka sun beneng. Ka Afrika ka don arpu sahajar arspa nyupu arngut ki ba yo ka jing pang mpox House nem arjar arfsan hak baki don arspa san pongut ki breu ki balayap ong ka Center for Disease Control and Prevention lane ka Africa CDC. Kari kabala syak tak jur bahaga day ka Democratic Republic of Congo hak ba ka jing kan at ki penlong ya ka jing ban yakun Persia ya ka ni ka jing pang. Palat rius pangut kinong pang kila pet krat nagi jaka sumar bat ka jing tes kalong ka ba ba. Ki he ka kot ka khia ki maham ka jing ka la ban nang jur lada omyo ban te la kam kerki. Ki kam tombor ye pulet hagari Bangladesh haki henriu banai baladep kila nang jur ba hapo sarkar ba sipor ka balayalam da Muhammad Yunus. Ki video ki pen ya ki kenhon runar ki ba shoy pulet ki to ki tiar jong ki bat ki tombori thanak pulet. Bon ki officer ki tieng man lech ka kam. Ka United Nations ka maham ya ka jingkiu jong ka jingle be an hagaba ki kunhun runar bashir khai ki nang shlur ki nong song snong ki dawa ya ka jing sngan ka khamba bat ban wengno ya Home Affairs Advice ki to ki long ki man ko blai.